Kublai shubun pi parlok borek baju pet kersan ya kane ka channel mau benate parlok kerpang ya kitu ki parlok ki baju sutan apa ban ngap ya ki kubor sport te mentang awan raj pi ya ke AFC Asian Cup arjar arpulai hak Qatar hoi la to arjar arpulai hoi unes na maladap kim penlong shu te la penlong nak mentau arjar arpusau hak Qatar te kane ke AFC Asian Cup kade ke jele kai football ka bahedu hapo ka kontinen Asia Henry mentang awan rai pi kerpang bet namar bahagan ka Asian Cup la donru ka ri India ka ri jongi ka ban saya kun ban aireng ha ka ne ka lumpung ba ne ka lumpung he ka jele kai football ka bade hapo Asia te mentangan puli shwa ya ki tim ki ba ka India ka hab ban yakun ha ka group ha ka ba ka India ka hab ha ka group B ka grup B ka don ka Australia ka Uzbekistan nang taka Syria bat ka India tinggal 8 ong ba ka India ka ngat ha ka grup ka ba bah nomor ba ki tim ka ba ka India kaya kendu gide ki tim ki ba klan bor bah Henry nganget ba ka India menta usnam dan menta ka kenti kan rabe ya kan ne ka Asian Cup ha ka ba ka jela ka ban kong ka de kan de ha ka khatlai terik mentau benahi arjar posau ka badai singi sajan kana kun bersa ya ka Australia ha ka por san baje janmit da saya page baro ha ka tega si parlok baro sa page berajing ngersan ya ka India wala pida page po TV ru kan nganget ba ka India kan sa job page ha ka tega si ha ka ba kan ya kun bersa ya ka Australia kan ka tim ka ba klain bor ba ha ka ba how news na maladap ha ka jela kai World Cup ru kayo rung panila ka ya ka World Cup nget baka India kan job bet ya ke Australia namar baka tim India mentau senam dari ke tim ke baklan bor baham de ha ke tim India kadon ki squad kumne ngan puli nak menta ya ki player ki ba ki dari India lan ka Indian tim kala select kilong kumne harum dengan puli no menta ya ki squad ki player jong dari India ki ban saya kun ha ka tegasi nadu ka kharlai tarik persa ya ka Australia de kumne ki player kilong goalkeeper dari Amrinder Singh, Gulpreet Singh Sandhu, Vishal Kej, nang ta defender Akash Mishra, Lalshung Nunga, Mehtab Singh, Nikhil Pujari, Pritam Kotal, Rahul Beke, Sandesh Singhan, Bat Subhashish Bose. Nang ta ki midfielder Anirudh Thapa, Brandon Fernandes, Deepak Tangri, Laleng Mauya Ralte, Liston Kolako, Norem Mahesting, Sohal Abdul Samad, nang ta Suresh Singh Wangjam, bat Udanta Singh, kini di midfielder. Nang ta ki forward pat kilong kumne, Ishan Pandita, Lalem Salah Shangte, Manvir Singh, Rahul Kanali Prawin, Sunil Shetty, bat Vikram Partap Singh. Ki forward kini mood ladon lu Sunil Shetty player khmat lekai khmat striker ruba trim tam hapori India ibrakawe tenget bakar India kan jobbet ya ke Australia ha ka tegasi khatlai tarik ha Qatar di tangan ek kublai shibun pi parlok bro nget filas tu ya kan nega jing permana jonga tenget ba ngin saya page hapo TV nak mta ka jela kai jong gari India tenget bak India kan jobbet ya ka jela kai ka paningkong bersa ya ke Australia ka khatlai tarik di kermen ru baka India kan jobbet ya kan ke Asian Cup Henry haga jing ngau jonga te ke India kamla ban poi saka final namar ba tim ki barat ba ki don ha kan ke Asian Cup kamtam ka South Korea ka Japan patwik tim ki ba klain bor ba ki ba sajrung bar bor saka World Cup te ka jlong ka ba janjar long ka ba ki India ban poi saka semi final Henry ngape hakan ka grup ru watang ban job chisin ru ka ba ki India ban job te nget ba ka India kan sa jobbet ngi sugarman kumta ti tang kan ko blaze bun ngin sia kan du ha ka te ka fi khatlai tarik pan page ya ka jela kai India persa ya ka Australia ti tang kan ko blaze bun